Roy try. Kita ni ke Bible pila bani plate lem bat nga hagani ke por mentah nagashti ke benengkong nong Korin haga lenong ke bakat way ke dekat ke ba arpulai terken. Nabangal pediang no try ke bangal IT pateng ru happy bau Jisu bau try kat kamit hagaba ladeno yu la shim yau kfu bat habau lang ngo la kedia bau long tu shimpi tu bam neu long kamet jonga ya kaba lapen ken na kabanta jongpi tu le kani kaban kenmau yanga kum juru ya khuri hadien kaba bam jamien udong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamai na kasnam jonga ya kani tu le phi kanu sinru pa phi di ya ka ban kenmau yanga namar kanu sinru ba phi ya bam yau ni ukpu bat phi di ya kani ka khuri phi pen pau ka jingyap utrai tat anda unwan naba kumta unonuru ubapam yoni ukpu dani udi yakani khuri utrai uklem buram ken unlong uba rem naga jong kata kamet pakasnam utrai handai tu ai ba ubreu unyet yelade ti anda kumta tu ai ba un bam nau tau ukpu ba undi na kata khuri namar utau ba bam ba ubadi ubam ba udi yakajing penrem yelade nada da bishar bah ya kata kamet utrai namar kani buon kilong iba pang sangem bat iba pang kro apreng jongpi bat sibun ru kiyo tia no handai lada kila bishar bahai lade on dala bishar ngi kumni handai habala bishar ngi lasnengi do trai knang ba on penrem ngi lem bat ka perthai naba kumta ko parabangen jonga haba fiyawan lem me ban bam tudaya upperlock hi lada unu ru usnutkan tu ai buon bam halaying bapin yawan lem syakajing penrem ndrei kita ke ru kiba dangsa ngan spenbet ondangawan Kulai shibun bat habangi puli hai ini benta na bangi wan hakajing kawai utrai hagani gasi sya bangin let ya bangin yo ya ka bani shim benta ngini pet kumma hinyau teli ki benta ya ka bala puli menta gasi nadu ka dekat ka ba arpulai hadu ka balai pulai ngini ya pet hinyau teli ki benta ka ba ka keren habangiwan ban shim ya ka jing kawai utrai ken habangiwan ban shim ya ka ni ka mit ka jong utrai ka dei ka bat ka download ka ba kumnong ginwan shwa bangan shim ya ki nyo teli ki benta upol upenbet ya ka ni ka jing shim ya ka ni ka mit ka jong utrai la ni ka jing kawai utrai nadu ka lenong ka ba shipo usdang ban penbet ya kini ki banget ki bedon hapok korin baka baki kita ki banget hapok korin kumno banengkong do udah kadadon ke heading haka Bible kasi ke baong ba ke jing maham ban kierno na ka ba mani blaitau ka ba mot ngamla banganuan ban shim ya kani ka ba kentang ke jong utrai ya kani ka mit ke jong utrai lada ngadang long ba mani blaitau udah maham hang ni bat udah batai kumno balait na kata jing mani ke blaitau udah batai udah ay ke nuksa syapang ki kon Israel kumno bakimi na keri Egypt bat udah batai bahaba ki kon Israel kimi na keri Egypt ketin ke jong blai kong ba ublai upen khot yaki na kata jing tingit jong kita ki blaitau jong Egypt lang ba bu yalam yaki na kaduriau basau bat hang ni upol unujor yak ni ka benta bat ka bane upenya srim kata ka jingya jongki kon Israel bat ka jing pen baptis na po ka duriaw ka basaw ken bat haba kilaya mi nang ta usabatay ya ka jingem ka bakumno kilaya em ken bat uwan raro ya ka jingbo renti haba ya day bat ki kentay uwan ra ya ka jingbo renti haba ya shem ya ka bam kumjo ter namar uda ong hakal nong ba sipau de khot ka balai puwe wong namar kata la da pi bam la ni pi di ne la da pi le ru to le pi ya ke ya ka ban pendon burom ya ublai ken mau hangani ka sngi ngiwan ya ka ban bam ngiwan ya ka bang indi ngiwan hangani ka sngi hangani ka jeseng bagadon ka jing kawai utrai kata ka de tang ban pendon burom ya ublai amen but hadin jongata upol wan man kran pat hagalanong ka katwe syapang kata ka jeseng
uwan ra siapang kata ka ginseng bat ha kata ka ginseng kumno de banwan ban shim ya kamit ka jong utrai bat hagani ka dekat daru arpulai ter nyau teli ki aka upol udah batai hagani ka jakaken bat hagani ka ban nengkong do abapi puliu ongkum ne na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ba uji su ubatai siapang uji su ka ai ka ba ulale ha kata ka mit ken upan pai biang yaki bangai syaki apostol ka ai ka bangi puli ha ki sautli ki gospel bakumno ujisu ula le yakane ga benta bat ki senran ki jongu ha kata ka kamera ka bahaneng ken bat ka ai ka ba ujisu ula le kalong ka bangala ban ong ye pm da ka ba kam kerpang hare ushim na kata ka mit na marki senran ki le ban pankre ya kata ka nyam jonga jinglan ushim na kata hi uklam shim na ki bala kerpang ushim yo tau kpu bala don lupa hang ta utau kpu uba kalam tiat utau kpu ubala don hakata ka jaka bat usuwan rapat so ya ka kuri hakata ka mit ken ba hai bakini ki senran lambat u kinya shim benta hakata ka mit ken bat ka bible ka batai upol upen ken mau yakane ha kita ki bangai uang ngalayo pediang na utrai batla IT pateng ro happy habau jisu ulale yu la uang ujisu abau shim yu takpu u la ngo ulayu ula ngo ken mau be habangi ngi wan ban shim ya kamit ke jang utrai am ngide bedon tangkawi ka donot kata ka dei ka donot ka jing sngongo klam ka donot jang ka jing sngongo ang ong fi kamit jang utrai kam jolong jing kerku yo breo namar kane gede kabanung kong do man suto bo try uwan lam da ka dono jong jing sngongo pitep ka don gawe ka tanga jong we u aktor jong ri india nganom shem ya ka kartang jong tau aktor ka ong ngapon swa ngali school kristan ngalapen baptis nang ta nga shem ya ka jing kwai try namar ba ka de kawan bat ka ong kawan ka bamot ayu ka kiat today namar kata ka ong ngadi kiat namar balai namar uci suru udi kiat nganong ifi kani kata jong wei aktor jong keri India ka keren ya kata ka perkat ba kani ka mit jong torai am kadi kadi kiat ki babon ba ki perkat da kani ka bata ki mlek sya kata ka jik sung tho ba ka wan kam dai ka kiat kadi ka so wan hei bala shem do so bala pedem yau tau so ba nang ta la di ya kata ka so hanrei ki breu ki perkat ba ki kristan ki di kiat kata ka dai ke kam ta me hakani ka ri India jongi Henry ngakwa banong fi habang ngiwan hakani ka siyam ngiwan daga donot jisngongo ya ka ka bo tribe lale Henry ki breu ki shim ya kani ka benta em da ka weipat ka jing perkhat today na makatahan akumno nginwan syakata ka jingai kani ka di ka ba ka perthai ka ong namar babon kim sutho balai kata testament barem balai ka testament pemai kim sutho itu por iba saus pas nem ba balai plam keren ki kitab ayu ba kimi pinaken mau la fi puli kitab Jeremiah pila bahaban song tho ya kane ka benta ki kitab ayu ha ka por nama ha ka por bo Jeremiah u ya tho lupa em kimi ki we ki nong ya tho lupa bar ki ong bo Jeremiah u lam ler ban ya tho lupa bar ki wanra la ka jong ka jing ya tho lupa ki ong bangi dalai nginum lai sha Babylon wat u Jeremiah u syakem u sya berat ro fitep siapa kata ke along em ke balong ketik berkiper kat baulayap namar kita kinong itu pa lam ler balai kita kata teliki kitab kimi ngan cuba tay ya fi hak pedeng kita ki saus pas na Malaki bat Matius kidon ki babon ki jing tho ki bami bat ki papen kulmar mentaken bat hey bau blai uklam keren bat kalong kum jur balai ngawan ra kata am nama babon sen habang ngi shimru ya kamit ke jong trayam ngi kulmar no ngin suto ka ai kene ngin wan ngin shim kumno ngi perkat tang bangila dei kristan ngi dei ban shim hana ka bible ka batai u pol ukran ha ka balang koren wa ba piwan ban shim ai pindon ya ka donot jong ka jing sngongo ka donot ayo sngongo ya no sngongo ya u jisu umdai ya ka balang umdai yo pastor umdai yano namar ka ai ka bu jisu lale nam ta jongi amen. Namar ngi teng ngi pelong i ka jing kwai torai ban songo ya ka balang.
Hari kecing kau ai utrai, kadai ke ban songo ya u Jisu bat dia kecing le jong ogen. Ladam dai ma u nginem yo ban sim menta ya kade. Bat pitep lada fidei hakanono ka balang piwan. Hakane ka jeka. Nakanono ka jing sakri piwan. Pinyo ibit tangkawe haba pen kre ya ka met ka jong utrai la tap bet ya ka da ka jan balik. Dai nam dai. Namar belai barok ngidep hakadonot kane kadai ka bakot. Kadai ke? Hari unong simpat kan. Utap ya la de da ka jan balik. Ulong li sisya na po. Piyo ya kata. Tadai nama kata ngi haban suto habang ngawan ban sim ya kene utrai ong ingi ban sengongo balai ban sengongo namar dayu Jisu ubala map ya ka pop jongi. Amen. Ngini pulih hene ka pon ka Siti Kolosai lenong ka balai ka dekot ka ba khat ar khat lai subha pulih lem. Namar kata kum ki balajiet ki bakho bat ba jong blay tu pin Yakub ya ka donut ke jing so sun jing sebon ke jing sawret jing jamnut ke jing Aisha Islam dak ba Aisha perlok pada ka ba ma perlok nada ununu don ke jing mudoi ini no kum ba utrai ulama ba pi kum taru tole ma pi hang ni ka da batai ya ka donut jong ke jing sengongo ha ka donut jong ke jing sengongo ka batai yang ngi de ki bala jit kadong kum ba pen kup ya ka donut ke jing sengo sun kajing sebun, kajing sengurit, kajing jamnut, kajing Aisha Islam, dah kabaya Aisha perlok, dah kabaya ma perlok. Lada unu udon kajing mudu yanu, kumba utrai ulam map ya pi, kumtal lek ma piru. Pitep, haga jemit kajong trai bangis ngongo utrai menong atrai, melam map yangi. Pina pulih, haki siti pin labai, wala ka pop, kajongi, kalong ka bon pelat, handai utrai, ula kloy, ya kaban map, ya kata ka pop ka jongi ban yu ban map larap dei ding ma kata mentang dang ruai mo ya ka jing ba jong trai perkat ya ka jing ba jong o pitep ban wan da ka donot jong ka jing songo mar beleng ngau fi kani di ka benta bar bor ju ikran ya kane ha ka balang samurna kani di ka benta ka ba anjing kermen ya ki bangai baki juan ban shem ya kani ka met jong trai baki kan mau ha pedeng ka jing hapo kata ka shnong hapo samarna ki kendo namar ka jinget jongki hanre ki aingo bet ya oblay namar ya ka ka ba utrai ulale nam ta jongki ki aingo bet ya utrai hapdeng kata kaniga donot joka jing aingo empinyo iru hak testament berem japang waves im ubakerteng ujo safan hapdeng ka jing hapdeng ka jing le pinapet naka ar chronicle kalnong ka ba arpo uyo sngow ya ka kuborem ka ba pensngow si bahaya ka ongkum ne haka ar chronicle nong ka ba arpo de khat ba ar te don ki bala wan ya to ya ujeo sapat ki ong lawan upai ba krau kin ya le ya me na shiliang keduriau na Syria ken but akmi ki don hapo hasason tamar ka ba long ka engedi bat u Jehoshaphat ula Syapting bat ula IT banwat ya utrai bat ula penbenai ke jingsha jingit ha ke Juda baro bat ki Juda kile lumlang bat banwat ya ke jingerap na utrai na ki shnong Juda baro ken kile wan banwat bat u Jehoshaphat ula yeng ha ke jeseng lang ke Juda bat ha ke Jerusalem ha ke yeng utrai ha kemat ke pelau bat temai bat ula ong ublay ukpa jongi me memlong ublay ka beneng but me memlong unong sanshar halor ke hima ke jat benrio but pindah pulit ter hang tu ba u Jehoshaphat uwan hakmat ke jong utrai ya kaban aingo ya utrai dekat bakat pra ko ong ba udah mani ya utrai ken namar ba usyanya ya utrai ngakwa banong ifi habang iwan hagamit jong utrai ngi pensenge ya kita ke kubor ke basniu baro ngaptep mena shobnuan jeseng piyok kubor iyo ne hakini gisngi piyok kubor iyo hare piwan hagamit jong utrai dia kata upol udah penbet wang ujisu ulashem bat ulango namar hak to kopor ke kubor ke mi ben ba on sakem no yo jisu ujisu ulah tip te ya kata ba on sakem no yo Henry ulek ban ngo yo pa
kan no tam yang ngaba dia pi habang iwan ban sim ya kami jong trai banong atrai nga aingo ya me wat lada ka kubor kami kabasniu katno haringan aingo ya me amen ngan aingo iyo ya me u aingo bat hagani ka jaka nga kwa banong ya pi udah shania ha utrai te uni u Josephat namar ulah yo sngo bakita ki pai ba belin kile wande ban ker saudong haka jaka ka ba usa Henry ka donot ka jing sngo ka khlam cham lakun ria dai namar katakan ma bet ki briu yot ya mare ban shim ya ka jing khoi tra kata ka snging ida wan kanang bangin yo ban shim Henry nung kong do bangin don kam ban song tho ban ngatrai nga aingo namari ka ka ba me melale but ka Bible ka ong ban aingo ingi ka no sin ha ki baro kabamot finepet ya kata naga waitas running nong gabasan dekhot kabakat pra ha ke baro te pin ai ke jingo namar kani ken kalong gamon ublay how Christ Jesus shapi ha ke baro kumon ke kabajia jingim jong pi ai ngo yo blay bat kamit ke chong trai ka hikay yang ke banang kong do ban ai ngo ban ayo ban ai ngo kabenta ka baar ngini pet ngini pai biang naga way korin nong bakat way rekod ka baar pun riu ko namar kat no kan no sin ru pi bam yo ni kupu bat pi di ya kan ka kuri pi pen pau ya ka jing yap ya ke ong lang bat ngai ya ka jing yap ya ke kat no kan no sin ru abang iwan ban shim ya ka mi jong trai ka benta ka baar nang kong ban ai ngo ka baar ngi pen pau bau trai ulayap nakabenta jong no jongi ushim ya ka jaka jong no kaktin ka jong trai ka ong nagastish kinong room haglanong gaba san dekot bapra hanrei ublay ula pen ishna yala ka jong ka jing it shangi hakaba habang idang long ki bapop ukris ulayap yapli ukris ulayo yap ya pli nang taro haka arkorin nong gabasan dekot ba arpuwe namar uta ubam syam tip ya ka pop ula penlong ka pop na ka benta jongi kenang ba on penlong yangi ka hok ublay ha u ka bamot u ushim ya kata ka jingyap ha ka jaka jongi dei namar kata habang iwan man shim ya ka mi tutra ngiken mau ya ka jingyap ka jongo banong atrai mela shim wat ya kata ka pop ya ka banga kham ya thu ya no dan mono batip ngalaburi kare mela shim ya kata ka pop ru nangaken dei hangta uei un penrem ya uba lajit jong utrai upol udah tho ya ka benta ha ka stish kinong room ngine pet ha ka pol kinyat na ka stish kinong room kalanong ga bapra dekot ke balai pusau kong uei uta uba penrem dei uta uba layap shisha kamtam ken uta uba la mipat ru uba la long ru syakakti kamon ublay uba yayasat naga benta ujongi dekot balai pulai uei ban mudui yaki balajit ki jong blay fitep haka jingim jong hiru ngidon nong mudui itai nong mudui dei saitan isaitan imudui ba yo don hakane ka jakaro pia lang ba kane ka struggle lane kane ka jingyale haka jingim jong pi man kamit haba pitia kawan ka man simpen rem haba pikran ye ke pilei kawan ka man simpen rem namo saitan umudui ba ya pi nang pitip pidai mano patip padai mano metip medai mano max mesuksan pet ka jingim jong me ta bat kamta me teng ka jingpen rem kawan na ki para briuro bat kata ka jing perem ka penlong yang kaba teng kaba penkulmar yang bat hadu kata-kata ka jing perem kawan bakawan ka depression hang ide nama kata kani ide ka wein na ka jing pang kaba hakini gisi ngamla banong pi ka jing pang namar bale kamdon ka dawai specifically ban pen kya ya ka depression kada ya fi tang ban banwan ra ya fi ya kata kacing sutu api ya kata kacing klan api ba pinong ba menu bala ban mudui api kedai namar kata badai nama takani kedai kawai ni kata ngala banong api what usyakri jong blai u Elijah u ya nangane what usyakri jong blai u Moses u ya lang ba ngane wong ka baha bangi yap no
Fi bre bron depression em tang upong ngene ba bangayap no. Katang di ka kentin ka bakan mi na ki ken. But kadamar balay kadon kata kacing penrem. Ong may ngalayo I. Kan mau ben ngingile pop ha kabari ana soitan utip te kata. Bad umudoy. Tang ngilej ban panhap no I kon. Kidon kibabon man ta ka bacia ya kata. Panhap kon. Kaban sim penrem pat film no kan. Lai bakla ha kapor dang esamla. Kawan biang tu kacing penrem pinle kumno kan. Pila le kanu ka kam sniu man shwa. Ho pila pan ma pila kala ka bamot. Pila lipan ma na itai briuro. Hande kadon tu kacing penrem. Dai namar kata kani kami kacang utrah ba piwan pi penbena. Bu Jisu ulaba ya kacing penrem jonga. Amen. Ha kacing yap kacang ula shimno ya kacing penrem jonga. Bat ula penkesan yanga. Amen. Ulayu. Day namar kata bang iwan ban sim benta kami jong try kani gede ka benta ka baar bang iong ngila light nang kacing penrem ngila wan sa kacing kesan lang babon penbena bau Jisu ulayap. Amen. Jisu ulayu ulayap. Haba ulayap em ula siu ya kedor jong kacing penrem namala penrem ya ngala banong ya fi ula long ubala rem hakmat jong kibreo halo jong adeng pena wat ukpa ula ino ya Dia kata om kopa balai mela ino. Namar kapop kapenia klat bat usutu ya kata bat ushim haladi ya kata. Bat kabenta ka balai bang iwan shim ya kamit ka jong utrai. Ngine pai biang menta na stage kinong koren nong ka bakat way. Ka dekot ka ba arpu pra. Sa sisin nga kerpa sobha puli biang. Ndai tu ai bo breu unyet yelade anda kumta tu ai bo bam no to kupu. Bat ba undi na kata kukuri. Kabaneng kong iwan na kajing sengongo. Kabaar ngi penbenaya kajing yap. Kabalay ngi yet yalade. Ngi iyo? Ngastuna daktin pareng kong examen. O ngayo? Kan mau dong examen. Kawa fidel doktor. Doktor examen kumno. Kisutu lang ba kata kajing sawa. Ha kata kamet kajing panggalong kumno. Ki examen suata denem. Kita le. Denem deh. Kita eksamen, ya kita eksamen. Hato ngipan ngiju eksamen ya lah deh. Ha kajingan. Pidai nama kata ka benta ka balai ong tu yet pi no. Yet pi no. Ha ka ar koren khatlai san rok ong. Tu yet pi ya lah deh la pidon em kajingan. Pin yet ayu ya lah deh. Ya ka ai ba pin yet kan. Bakani ke ka benta. Bapin yet ya lah dia. Ngadon ne em jing adai baru Jisu. Ngala bana fi ngasosi babon ki shim kami jutra. Kam tam bani ga jala kristan. Babon ki shim kami jong trai. Hada kim tes ya lah dia. Hato fila juring men sem men perkhat. Bu Jisu don em bat fi. Fila ju examen ya lah dia. Kani ga jing em ka bangang em. Ublay syam sobhana em yang Bila ju examen, kum kani ka jinglong kristan ka jonga, kum kani ka jinget jonga, ublay kumen na em. Ngabu ifi kani ka jingkli kani singi. Pi examen, ya lade manong kani ka jinget jonga em, kalabyang kamat jong blay syam sobha yang Pala da nga teng nga kum lorliru em, ublay syam sobha bah yang Teng nga kum timsi ru, ublay uit palat yang Teng nga kum Bam pisah jong kiwei ru em ublay uit bahaya nga. Teng nga kum diskret teng mday man kapon nga kum tan la kata ublay uit bahaya nga. Pila ba nong ikata? Pila ba nong hakani kasi ba ublay usyam sobhawa pi. Piti ubriu bala ba nong em uday ubriu ba examen yala dia. Ubriu ba iyo? Ubayo? Pihak examen man kasi. Tes yala dia. Tes ya kajingat. Tes ya kay? Ya kajingat jong examen ya lade balong ngatrai. Dai nama kata ubriu ubam yet ya lade. Ka ong dam? Yet dah. Dong yet ngita ni nama don artli jingmut jong yet kasi. Yet kamu tu yet bapet. Dem ning yet ya kajing duna jong kiwei. Kum ta ta kani ka kantin ka long ngi penon kam. Mo ka yet. Haroi hang ni ka ong ban yet ru ka ong ban wat ya lade. Wat ya lade. Kajingat ka bakum no pidan. Wat ya lah dia. Ngadai kristan uba klan, nai kristan uba telot na.
wat ya la dia ngade Kristan babam ya kaktin jong blai man kasngi neng ngade Kristan babam teng perkat ngiwan jeseng si sen siteo dedam dai kan mau ben man kasngi ngi pelut por haga kam kan jado ngi dalek trai prakanta haba kan jaman sem tang sen siteo tang lai kan tana sa kan tang ngila thai ni hab man su tho de na mata hani em kawan ra yang ngi ong yet ya la dia kong kom no kita babon ba Kristan haba shem yang ngane em ju yet de ya la dia bat ngam ong ngi pitang haba shem yang kami jong trai man kasngi pikir yet ya la dia manong atrai ka jinget jong akalong kom no ka jinget jong akalong kom no Namar ka Bible ka ong kumnong iyit ya la dia tengine pet hangane ka por na ka stiu Jacob hakal nong ka kong ka khot ka ba arpo ter so ba pule te tulong phi kinong le ya ka ktien bat tang kinong snow daga ba syukur no ya de hi nang ta naba lada ununuru ulong unong snow ya ka ktien bat unong le ne ulong kum ubreu uba khmi it thot ya ka khmat ka met ju ha ka yet khmi namar khmi thot ila de bat lolit no bat kumni ru lolit no u ba kumnu ulalong nde jar u ba yai khmi thot sha hukum bajanai ka ba ka jong ka jingpen lai luot bat uyai ne une ha ba long unong snow u baklet no nde unong le ya ka kam unlong busuk hakata ka jingle jo u pi hang ka tin ka jong blai ka kran shai ka ong tolong pi ki nong le ya ka tin tang ki nong yo sngo yo pi shu ko no ya la dia na ba da no breu ulong tang unong sngo ya ka tin bat unong le uni ulong kumu breu u ba khmi tho ya la dia ya la ki khmat ka met ka jong u ha ka yit khmi u pe ha ka yit uni u breu namar ha khmi tho ya la dia bat ula let no but ula klet no kumno ba ulong hatu fi da pet ayet pi se klet no kumno fi long la jong ha angai shop hinwan jeseng mata kasi fi pe de ya ban gi haban su thoro ya la de how try ngayet ne em ya la de hakata ka jinget jonga ngale ne em ya ka ei ba ka tin ka jong blai ka ong yanga ngayo ngale ne em pi kanik di ka banta em bo pol u pen kan mau iki koren wang pila dei ki bangai pi di ka shnong ga baruspa handai pila ju yet mo yela de ha ka jinget pi ruspa ne em pi ha ka jinget pi ruspa de na mata kanik di ka banta ka balai bangin yet yela de bangin yet ngi don ne em kata ka jingem tengin de pe gospel yones kanong ka ban rio ka khot ka basan thulai ngan pule ka ong kum ne namar kata u jisu la yetu yaki shisha ngong api lemda pi bam ya ka do jong ukon ubrio bat ba pi di ya ka snam jong u pim don ka jing em halade wow wang lemda pi yu pi bam ya ka do pi bam ya ka do de ka matang si ongi hagi ki kristan ngim jedon ki vegetarian borok ngi ki non veg pi bam do nam bam do hare pi da shim nu kupu pi hap ngai bagane ga de ga do ka jong uji su kures amen uji su wong kom ta am wong ne mang ne wong u da kran shai wong ang ne namar kata uji su le thu ki shisha ngong pi lamda pi bam ya ngai ya ka do jong u ko no brio bat gai bat pi di ya ka snam jong u pim don gai pihak baniet lang adon jing em kan hala dia yo dei namar kata habang ngi shem ya kan em ngi wanra ya ka jing em ya kai ngasi sei senai bang ngapet ikinong pang kata kata kisah wala dia dapang fitip dapang em ka jing mo ting perkhat jong pm ka klet lot ban perkhat ya ki no ya noro sai thach no ta la pi it pra ki khon ya ulok ne ya ka lok ne ki khmi pa ne ki khon kum ta trai kai ki ka jing spa ka jing khawai em tolot nangala yo i unong buat ba di baro em lada upang em wat ya ka kyat ro kwa di sura u it pra ta bandi u i no namar ka jing pang em ka penlong ba u thach no ya ka jing em u thach no ke ya ka jing em de ka tau jisu wang haba pi bam ya ka do jonga pi di ya ka snam jonga kan wan gai
Kan wan gay? Day nama kata haba kabriu ka armet em kapun nang kong do ya ka jing em. Na ka jing em mi ka snam mi ka do. Kata te ka day. Ka jing em. Por Jesus wang ada pi ba mi ne pi haban su tu apa pi yet ila de ngadon ne em kata ka jing em. Baik dekat kawasan punyo ko ong do. Kung ba ukpa uba em ulapa yanga. Bat ngaro nga em da utau ukpa. Kumta utau babam yanga. Unyo em ken kumno wang do onyo em da no. Da nga pite papa pi bam ni pi yet ya kata te haba ngabam na kani nga em pan em nam ta jong u namorun em da nga kabongot haba sisin ngi examen yala de haba ngi bam ngin bam bangin em na ka banta jong u amen nang ta ka basaw ngin pe so kay pat abang isim ya ka meet ka jong utray ken hagin pai biang sa kestish kinong koren kada khot ka balai pulai Nabakunta ko parabanget jonga haba piwan lem yakaban pam to daya up you to daya bam shwa mapi ko ong ta Bible ko ong no to ya up para lokhi kabamot pidon ka communication lane pidon ya ka jingsung thu yai tai paralok jong pi bodon hajan ne kitai bodon lang pite babon sen la penlong yang ye bagi sim jing khoi trai marsinio bam no long tek per bam jaro wat da bam kan jadok te ki shaban bam jah apa kamit marsinio ka jang ngim ju bam mudwot deyam ngi de ya ab don ringot te de ab boro da yo ne kam no na ne marsinio ne klau no kami hikai ded kamam hayang email chali si budi ki de tang up kita kan mau bahaya kata lah hikai manam haba simit utrai pat lem no lawan ai kelak kum tamet kong kum no am baro kielang perlok ya kita bagi sutu jingmon pitip haba sim ya gamit jong trai am ngisim he bangi wan lang ginon keju ke jingmon keju ke jinget ken amen tagin dei perlok jongi amen tadi kibayu, dia nomor kata, habang iwan masih mitra, sutoi di badan hem, idon keju kejinget, amen, idon gay, keju kejinget, oh tentang manusia patip tentang mau menangkong bawan patip ngikum di lah ke di wood ngikum le wood, hari haba piyo kejingkai, ai ngindaya batken, banya ap paralok, amen. But so kiaro nam taita, but nama boleh kini kami try kawan rak je so kia, but ada ini perlok jonga, ne ini baik bayar don lang, mengidon lang kejuk jengat ipang bangan le jengok. Lada kadon kecik so si ke yeng jongi, ngan le ban senran lang, ngan le ban aimen sim lang, ngan long lang bakit kli lang ken. Kadai nam dai na kata, ne silong perlok tang ni na. Ngatip hang ne bobon bawan pimi tu iwe, ne vi tu ne iwe. Wat dah kili nangi pastor bun ngi mitu chu benta. Dayam dalai syam boleh gitu. But kanepat kadi kapor em ka Bible upol uhikai po koren namar ka koren kadon kejinya pat uhikai ro nambang ani ka met yul try yang ngaba dia piru em ba nginwan sya kejinya long paralok ken. Kata kejing it paralok em kamut ya it like lan pat. Kabamut ngi it paralok ha kaktin ka jong blai. Amen. Okay? Hagak today na makata ngiap. Ini para jongain pati obam. Ini ngiap ke niwe. Dia kata ngim simpan bamu buat omtang kata. Even hagak jingnya ngiak kloy ke bania ket lang. Habang ngitip dan baklat. Ai ngin kloy de bania belang. Namar bale ngidon hagak kur jonga jinget upole uang Galatia. Hagak kur yu. Namar hagak kur kenjado ladasa. Dalhiru dang lek dah. Kur kenjaman sim ni cengai tan ngam don bai kali dayap kur kenjado temi bai kali ro bat nang tu dalet so ya sop bai kur ro tiyo em belai pat ngim don hak ba kenjaman sim belai ngim long ki ba kit klik lang hak ba kenjaman sim nang akran baklan aku pastor ngidon ni kata jing yakit lang iwe Martin wajah seng isu ya jabe jeleng tentang banyak kublai dom don por. Namar balai ngim don por bangin keli, ngidon por ban keli.
Pilong kumno mentah kasih piwan jeseng. At least ngaku pastor dia kata ngaku boleh para marjan. Boleh ngapa kau boleh ngamat at least pin itu. Oh ini dari para marjan. Kata kadai larang ngim itu para mangi kulmarem. Kan mau bania it para lokong. Habang iwan man sim kene bania yu. Bania it yu. Para lok. Klamong. Kani kamdai jimpam kan jadok. Kan mau jimpam kan jadok kuat sya yok sya mangayok lut yok sya mangayok lut. Kani ke jing paham bakan zaman siam. Berhabang gisim ya kan ni. Ngihap dan kamban ap iwe. Amen. Ap iwe. Dia kata, bun sen fini iwe. Tu kerku iwe ngisi ong am. Belingi don kamban ong. Ngim lelun mangi borok nang wan ngin kerku. Ngim ko aba pi pinya tak lain hang ngin bukti tang mangi ngin kerku ipi. Ngiju kerku ipi sen sistem kala biang. Hari belai kani kan peni bakadon ka jinge ik paralok. Amen. Barka peniro haka jing syakri fitep haka me jong utraem ka peni uba start ru uwan uba khamai school ru uwan. Fitik yong uba start ba babet umdan babet iwe ro mo. Wanum ong bet tang tu bala pas he utu dei ba start ba pas red dei ba start. La dapet hapori India jongi dapet utu ba pas red usan syar yo ba pas he. Fio kata ka dei ka ri ka jongi. Tadai nama kata handai don la ba no fi ngiwan ko mo ba start ngiwan ro to bakal na school ro ngiwan kum kita kiba bit babyang wan kiba kerdo duna wan kiba pang wan kiba telot wan kiba khia ro habang ngiwan lang kum tam kapeni bakani gade kamet ke jong Chris pinda kan mau habau u David u pet no sol kiwan saus pangot kiban bot yo David pinda pulia sia pang jong ki kiba telot sudah baru David uhikai hakapor si sen lay hakapor baki shim ya kata kajeng lute ki ngim dei banai shu ye kita ki arspa nama ki kam lang mat ngi haru David ong kata ublei umsha ngi dei bania samlang kumjo kan mau ka mit utra am ka pen ilang yang ngi bangi long kumjo amen dei kata kum pastor kum ki bangai baro ngi shim lang hakajo kapor bat ka peniru ka we hakabania kit ru am ai ngi ni kit lang hakajo kapor ken amen Ngini kit lang yang kelengkor, kamdai kelengkor tong jong pastor. Kan ma bai, baru bor kan kamdai kelengkor ngasi ong bai kini kecing syakri, kamdai jong ki pastor ka dai lang ke jong hilang. Amen. Ngini kit lang ken, ya kini kelengkor ken. Amen. Dia kata wan jaseng kantang bancuan syong pensaat syuki, ngikwa bai ki banget kita kidai kiba ya it paralok hi ken. Amen. Bai ayu. Kata dia ke pasau. Bani ayu. Fitip, umensim bakot uklam wan her haka singi Pentecost tang namar bau Jisu lakular hanai wan her namar kini kia syong lang da ka wei ka jingmot ken chipo singi. Amen. Pinyo i ya ka jing tray ka jong umensim bakot lada yo i ya ka jinglong ka wei ken. Amen. Ngakwa ba novi lada tray yo i be ka jinglong ka wei man bangi ya kendo on yo i ya ka jing tray jong umensim bakot haka jing jong i. Amen. Tang fi ong ni umensim bakot ngasngo bakam daki tan hanga yok kadau ka dei yok kadau ka wan pek mentah kini kisngi kam don lang te kata kajing long ka wei it paralok he it yo paralok he dei nama kata kani ka dei ka bentah ka basau bani yo bani it paralok he nang ta ngine pek pat ka bentah ka ba san ha kani ka por ka ba bentah dekat ka ba arpusan kum juru ka kuri hadin ka babam jamian udah ong kani ka kuri ka long ka jutang ka ba tmai dakas nam jonga, okay? Kejutang ke batemai. Kadon gawe ke hikai bang hikai po aiso sepang uksiang. Menurut ada uksiang juga jutang ke batemai dari Jisu. Kan mau bet ngi kum ki gentle ngem dan hok ban yo yang ni ke jutang. Ban yo ayo yang ni ke jutang. Ngem dan hok mangi ke ni ke jutang. Ngem dai hok ban tip sepang ke testament ke berem. Tentang vida politas men berem pinong baik atau baik tang sepang Israel. Klam thoi ai sepang jonga. Haring nga aingo da pulih patas men berem. Kum kai saya safusan. Ka batho shonius im Cyrus ken. Ubam dei ujiu. La tho sepang Nebuchadnezzar ubam dei ujiu. Bat la batai yang ni la da ngingi penret ya le di hoblei. Ublei wong ngan wan ra ya piru ha ka jutang ka jonga. Habang ngisim mentah hang ni ka singi ka mentah ka besan. Habang ngiyet ia lade, barngi wan hang ni jutang ke batamai, hakas nam bangin sung thu banong, kumbau Jisu ute jutang bat nga, ula te jutang robat uni upara jonga. Amen. Bar hang tangin sung thu ba nginum penrem ru ya iwe kan. Namar baro ngidon ha ke jutang ke batamai. Amen. Baro ngidon okay? Namar lada pisu thu ya ke jutang
Pimla ban penrem no ya ini iwei. Namar ini iwei ro idon lang hakani ke jutang gen. Dai namar kata kani ka snam haba pishim ya kani ka kuri. Kabadai ka snam ka jong Jisu. Haba pidi ba ukris un im no api. Ka jingim kan don api. Ka jingim ka bau Jisu ay api gen. Ka jingim bakane ka perthai kamla ban ai kan ma bet hakane ka perthai ngi lakha harangi khamyo jingim ra. Marsin kha ngi yo ka jingyam. Ngi yo ka jing ka jing jar sudah. Har haba yo Jisu ngi yo ya ka jingem. Kam tam kum hakane ka por ba ka perthai ka ki. Nganong ipila la pipuli gospel Matius arpusaw pila ban yo ya kata. Haba pi bena siapang katma bat katma pi myo ya kata. Kaya ka bajang ngong fi ngimtip sokat no por ngidang dan. Lada pi petang haki news kementa artayo, lada pi petang haki Indian news kaong. The Third World War by pinyo ibet. World War 3, Third World War kum kitabe ki kentien namar katma kalong hatmir nganong ifi. Kalalong tek kum tau lumding ubala ki palo stang ban betay ngila ha kata. Bat kadai tangga jutang jong kasnam kaben pen em yang ni kan. Amen. Bat ngi kum ki banget. Nganong ifi ngila banong ngidon ya ka jingem. Bat habang ngidon kani ka jingem em. Kani kan jutang em ngim tieng ka jingpang iyo. Namar ngitep ka jingpang kanum la ban job yang ni. Namar Jisu la pen kia yang ni. Amen. Laba kani ka sifidon ka jingpang. Haba pishim yang kani ka miet jong try. Haba pi di ya kata. Bat pi ba mi nu kupu. Nget baka jingem ke jong Jisu kan wanapi. Amen. Namar kan ni kadika jutang ke jingkular ke jong utrai kan. Amen. Mo try upen kia ontang ke jingpang ke bakan jado. Kam tam ke jingpang jong ke jing penrem jong bakan jaman sim kan. Ne ke jingpang jong ke jing kuslai, ke jingpang ke jing jinjar kan ria kan kita baro. Baru utrai unda peni banga ngalong utrai. Kata kadika ke bentang ke ba utrai ukwa yang ni habang isim bentang na kanika mit. Nang ta nginepet ke poin ke ba Henrio. Badi kata finlap naga stish kinong koren nong ga basipo de khot ke ba arpuwe. Kaong ne. Pimla bandi naga kuri utrai bat nang ki kuri kiksut. Pimla bandan bentang naga mit utrai bat naga mit kiksut. Hatu ngi penbitar na ya utrai. Hatu ngi long kiba kam klan ya u. Fi hang ni kada batai siapang kani ka benda siapang kani ka jingya selok. Fitip. Habang ngi wan em siya kani ka mit ka jong utrai em. Kapan pao ngi kani ka poin ka benrio. Bangila dap light na ka mit kiksot. Na ki mit kay kiksot. Bat ngi penaya kata ngi ne pet kani ka posa kawi dekot na ka sam. Nong ka basan popra dekot ka basan sobha pulilem. Ubam sngap ya ke jing sawa nong ai mentor. La start katno ke jing ai mentor. Ubam sngap ya kay. Ya ka jing ai yo. Fitip ngi ki kasih le yang kamtam ngitiang ani ngasya aiksut, ngasya le snio, ngasya keren kumta. Fitip ha ame kata ta. Ngi don pa ta fitip habang ngi wan ha kamit ka jong utrai. Ka kuri jong kiksut ka bamon kita ke jing le mentor baro kam don bor syu hangi. Amen. Kam don yu syu. Kamon kata ke jing syapting kala kenria nongi. Kala yu. Na kwa banong fi. Kan ma bet ngas kani ka jingle mentor em kam dai haba pinanang man kinia wat pikran sniu ki wei ru em nama ka bible ko ang don boru tlet don boru yo bar to tip ya kani ka wei don babon ba ki kran sniu ya pi bat yanga denam dai ki kran sniu ya pi bat you know yanga ki ong ngin sapek kala jese ha to pan long kum ta men long kum ta tu pastor long kum ta tim beda ka bible ko ngomno kanono ka mentor kan trekam yangi. Ya, kam terikam yang ni. Amen. What lada kau pun dengan strat bahang ni kau. Ubam sengap ya ke jing sawa unong ai mentor. Lastat katno ke jing ai mentor. Kapamut ubet katno ban keran ban pensniu yang ngaba dia pi unono bre ubamut ban pensniu yang ngaba dia pi ustad katno ram onum la. Namar ka kuri suat kala light nangi. Amen.
ngidon bet haga kuri ke jong utrai amen ngim ya kleshu de kata ka de ka benta ka ban rio ngim ya kleshu habang iwan man sim hang ne em ngi peni kanono ka mentor kanom trekam perkhat ngom hi man swa patip utrai ngan batai ya fi ki por man swa ki yeng swa ban rung hapo jing khang hakli jing khang hakli shokat ki bu de ti kejat teng ya bu de ti kejat nar jong kulai teng ya bu semengken bat sok jo teng demi yang persit dia tang serdap dia le em ya kata ngiong balai bakani kan man hangi teng ya le lot dia kata ada ka bible ko ang habang ngi wan ha u em ngi lalat ni kri kusut kan ono kan mla ban kata yangi amen ang kan ono ka basni kan mla ban kata yangi namar balai namar ngi don haga kuri ka jong trai de kata utrai ong ka sama arpulai ya ka kuri ka jong mengan pan slay amen habaka slay em pita kanono ko ka batut em pita te em ka lekno kam la ban song namar ka slay haba pishim ya ka mit jong trai em ka batai ya ka jing slay ka jong utrai ha ka jing em jong aba jong pi ka batai ya ka jing slay bat ka ba khatdo upol hang ni upan kan ma bat kani ka jing kerman yang aba dia pi hakini ki sengi ngine pet hangane ka pon na ka korin biang konong ka cut away ka de cut ka ba arpon rio namar kat no kano sil ro ba pia bam yo ne kupu bat pia di ya ka kuri pi pan pau ya ka jingyap utrai nastonat kani ka kentien kong tat onda unwan ayo mau vi jisu ajan wan kani ka benta ka bahnyo ka bang isim me jong utrai ngikan mau utrai la janwan utrai la yo ngilapan krek nem kajing rong no kala jan ngilapan krek nem kajing ri tu roi kala jan ngilapan krek nem habang isim mentah kene em ngipan pau trai ngibam yang ne kupu ngidi iya kene ka kuri ngipan pau ya kajing wan ka jome ngipan pau ya ke namar beleng ngipan pau ka jing wan nem namar kaktin ka jotrai ka ong na ka gospel jong Matius nong ka ba arpun riong rekhot ka ba arpu khandai wong nga ong ru api banganum di shu na do menta na kani ka umso udeng wan tat onda kata kasngi bangan di thamai ya ka lambat pi haka hima ukpa jonga kani dong tat onda wan dawan ngile yo ngin sa shimbyang ya ke ya kani ka jing kawai ya kini ke Bible ka ong bo desho no dingwan desho no way no dingwan desho no dingwan kani de kawan ujisu ong no nga ngalong way ha ne de ujisu ne de mga bat mapi ni ko de mo no mga bat pedapit ni ko pet lang baro dang yo ida kita don kibru em kitip lot sepang jompe. Itim jubam Kerala. ITM tang syukran artli ketien lami beda ketien sipat. ITI di balor ni. Denam dai. Bat kum ta ter. Ni di manga ma pita. Haladang ngapan pitip. Ujisu ong wan pi barok ke. Ujisu khot dam. Pi abang ngi wan kum kibru ki bala kya. Ngiwan no ila dia bangi ai no ila kajing em hau jisu. Itu mentang ni kum. Yo ilang baso. Yo ibi basaw am. Kalong kum jur ta yangi. Ngitip ya kani kawai. Kajing em jungi am kalong kabla penra mahkamat kibriu baro. Hari bangi ai no kani kajungi syo utrai am. Umyo isu yangi lai itang yo jisu. Haba pishim bentah kan ikan singi sutho akan ikan mit jong trai banyo itang yu jisu badala yo pitep da dik ni ko umem don jing mata tad wat la dai ruparo tenang hari pida dipat da kan ikan wanja don jing mat utiang da denam dai cuma mentah jaka kawan ngi ai pida ko pinong oi di kene kadai kawan pinung ngai je denam nama kawan baru bor thoi ka batiang kalong kum churo kajing em jongi haba sisen la don baru jisu em la kala thiang da bar ki briu ki di em mentua ki bishar manta ki ong ni bang kajing em jong pi
ngarap ka long ko mapi dai kata don na piwan jasa ni mun shamar wei man tapi wan lam lai songot nomor beli kiwan nomor kiyo i ka jing bang ha ka jing em jong pi amen dai hang ta bo bangi kalalong bangiwan ha ka mission jong utra ken ma baro em ngim dai missionary hari baro ngi kalalong missionary nama ka perthai kam dai ka yeng ka jong i upol wang idin trais nong nei na beneng piyo em ngi sa no dai kata wan ong ngadai snong na tersat ngadai na mau plang ngadai na mau ngap ngadai na sora baro ngi dai trais nong nei beneng ban ngi wan nang ne nang te shane em ban trei ya ka kam mission jong ublai ban trei ka kam yo Henry usoitan upen kala blat no ingi kung kom. Dai na matau Jisu wan uang ai no to jing em hanga. Ngan pen bang biang yefi. Dai ka tau ong ngan pen long yefi pe long melu. Amen. Ngan pen long yefi. Dai kata lada pi wan sno bat nga ngan pen kala yefi tau tenat ubasaiso. Namar nga ngalong uding. Amen. Uding so wan. Dai kata kada ken mawet ban IT yala dia show Jisu. But kan mau ya kata ka what hakan ka perthai kaba da pet kaba ima ngano fi masin plate ban pet ya ki news em pin ima. Ya ki jingjia baka jia ha ka perthai ka wei ka jat ben reu ka yele bat ka wei ka jat ben reu. Tang hang ne ngano ngi fi hapo north east hapo Manipur pet kai ka ba jia. Ka wei ka jat ben reu ka yele ka wei ka jat ben reu. Pek ya keri ke baca, pek katma Rusia ba Ukraine lem tangim pek cu ira, pek katma po Israel ke baca, kaya le nangkong po Gaza, po Lebanon, nang tabat Iran, man tabat kum ta ter, kaya ke bau apil utu nong yalam jong Iran uang bay, ay ba san po nyaw teli keri jong ki Muslim, kinyalek banyalek si sin yalek ya ke Israel, bat ba penjak sendon ya ke Israel naga map jong kepertai, apil kunta, kabamot ngila don lupa nganong ipi, haga jing ma palat. Henry apa ngipuli pat dia ke Bible em ngiyok ani ke jingkerman. Wang apa pitip begini ki jia. Tu tip bagi jingwan jonga kalah hajan. Amen. But haba bisem yang met you try em pi pen pau you try. Manong atrai tu wan. Hey ba pi puli na ke kitab jing pen pau no. Mo atrai tu wan bau yuan esuang. Kadai kata yang ngi menta ngi up ya ke jingwan ke jong try. Kadai ke benta ka ba nyo bat ngin long ki bala pen krek bat ngi pen krek komno ngidang shem menta nau ne kpu bat na ne ka kuri bat kada ka jing kerman jongi bakawai ka sing sa shem ha ka hima ka jong ukpa ken lembat utrai om shu nau ne ding so wan ken han ring tip bangin sa di lem bat utrai ken amen ma vi don jing khawai ha ka yeng jong utrai amen Manta tinggi dan kawai tengah ni, kat no kajing kawai ke bukrau kata kesngi, bat kapan kan mau yang ni, bangin long ki balapan krek kan.